hadin ka kul ka bakhandai pa ar jong Lionel Messi pting sa Cristiano Ronaldo ban thep ko. Cristiano Ronaldo ba Lionel Messi kikut jong ka football haduk menta kidang yai pting ya ka jingyo thep kul jongki. Kabana ka Lionel Messi hakane ka jingila kai ka barang shudep ha Major League Soccer Persha ya ka Philadelphia Lionel Messi ulo thep ya ka kul ka bakhandai pa ar jongu. Bat menta ha ba phaisha Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo ulah stang beng ya ka jingil kai na ka benta ka Al Nassr hadin ka World Cup arjar apnriu bat syam naslem ban pen ibeng ya ka jingla ban thep kul. Ka jingil kai ha ka Saudi Pro League ka badang shudip apdeng ka Al Nassr bat Al Riyadh. Ka Al Nassr kala job da saulanot kul. Bat ha ka ne ka jingil kai Cristiano Ronaldo ulrong kum substitute ba ulayu thep kul ha kam nik ba propulai tang hadin ar minit hadin ba ulrong shamadan. Ka ne ka kul ka ba ulai thepa ka ne ka jingil kai ka lalong ru ka kul ka ba karpang na kum ta ju nomor ka dei ka first kul jong ha Saudi Pro League ha ka ne ka ayam ka batmai bat ru nomor ba ka de kul ka ba khandai spa anyuk nyu ha ka career jong ba phai sha ka Al Nassr ha ka ne ka Saudi Pro League ka Al Nassr ka strang bhai ya ka samoy ka batmai da ka ba penlim lalnot ha ka jikun persya ya ka Al Fateh ha ka santrek agos. Bat menta hadin ka ne ka jingjob ka Al Nassr ka don ha klidu jong ka match ya ken pon ha Saudi Pro League.